ba ki dei ban ithuh noh ïa ka ktien jong ngi ban kum kata ka ktien ba ngin ïakren ha ka jylla baroh kawei, ha la ka jylla la jong kim treh ban pdiang. Tang ba kumno une u nongïalam jong ka niam Hindu RSS lane party BJP u nang kren Khasi haduh kane kane? He? Te balei pat de haba ïalade u la kren Khasi, te balei pat de um pdiang pat de ka ktien jong ngi ha ka riti synshar jong ka ri India? Ari, ari nga ong i triem ni dkhar phleng i triem ha le. I, shabas, shabas mama. Ei mama, mama jong kine ba pdiang sngewbha, shabas mama. Ani triem ha le, triem ha man kren Khasi. Kren Khasi hooid la da u thlun kra, u biang ha ka rukom kren. Tang ba ka dei kaei pat de dei ka long ban pynshit kein na ka bynta kane ka by election. So te ka shong ha phi ki paidbah, ka shong phi ki paidbah, nga te ngam lah ban pynbor tang ba nga ong ïa phi, ym lei lei lada phi shongshit balang ruh to shongshit balang, lada phi shongshit dustur to shongshit dustur. Nga te u nongkren pdeng nga ong ngam support ïa ka party VPP na ka bynta ka balang, ngam support ïa ka party VPP na ka bynta ka dustur. Hynrei nga support ïa ka party VPP na ka bynta ka jaitbynriew.